Ka kynhun ïalehkai cricket jong ka ri England ka la lah ban pynkheiñ ïa ka record kaba la bat da ka Australia la kumba 112 snem ha ka sngi kaba nyngkong jong ka jingïalehkai test. Kane ka record ba ka England ka pynkheiñ ka dei ka jinglah ban kamai bun run ha ka sngi kaba nyngkong jong ka jingïalehkai test lane ka day one. Te mynta ngin ïa peit mynno ba ka kynhun ïalehkai cricket jong ka Australia ka la thaw ïa kane ka record kum ka team kaba kamai bun run bha ha ka sngi kaba nyngkong jong ka jingïalehkai test. Kane ka la jia ha ka snem 1910 ha ka jingïalehkai test hapdeng ka Australia pyrshah ïa ka South Africa, ha kaba ka kynhun ïalehkai cricket jong ka Australia ka la lah ban kamai haduh 494 run ha ka sngi kaba nyngkong jong ka jingïalehkai test. Bad ha u snem 2012, kynhun ïalehkai cricket jong ka ri Australia ka la jan kot biang sha kane ka record, la lah ban kamai biang haduh 482 run ha ka sngi kaba nyngkong jong ka jingïalehkai test pyrshah ïa ka South Africa. Bad ka duna tang kumba 12 run na ka record ba ka la bat ha u snem 1910. Bad dei ha ka 1 tarik jong u bnai December jong u snem 2022, ka jingïalehkai World Test Championship ka Pakistan pyrshah ïa ka England. Bad kane ka dei ka sien kaba nyngkong hadien 17 snem ba ka England ka leit ban ïalehkai test ha ka ri jong ka Pakistan. Ha kane ka jingïalehkai ka champion jong ka World T20 jong u snem 2022 bad kumjuh ruh ka world champion jong ka 50 overs ha u snem 2019 ka la thaw biang ïa ka record kaba thymmai ha kane ka jingïalehkai, ha kaba ka la lah ban pynkheiñ ïa ka record jong ka ri Australia kaba la bat kumba 112 snem mynshuwa, kata naduh u snem 1910. Ha kaba ka England ka la lah ban kamai haduh kumba 506 run bad hap saw ngut ha ka sngi kaba nyngkong jong ka jingïalehkai test lane ka day one, ha kaba ka la tam haduh 12 run ïa ka record ba ka Australia ka la bat la kumba 112 snem mynshuwa.